Ka Synjuk Bhalang ki Kynthei Raid Nongkseh ha ka 17 tarik u Jymmang ki la pynkup burom ïa i longkmie Kong Fidelis Thangkhiew hadien ka jingïoh jingithuh na ka Meghalaya State Commission for Women kum iwei na ki grassroot women leaders. Ka Meghalaya State Commission for Women ka la pynkup burom ïa i Kong Fidelis ha ka 7 tarik u Lber 2025 halor ka jingshakri jong i kum i nongïalam ka seng kynthei hapoh ka imlang sahlang. I Kong Fidelis Thangkhiew i dei iba trei kum i nongai buit jong ka Synjuk Bhalang ki Kynthei ka Raid Nongkseh naduh u snem 1982. Ïa kane ka jingpynkup burom la pynshongkun da ka jingïadon lang u Rangbah Shnong ka Raid Sawkur Nongkseh Bah Mairang Thangkhiew nalor ki nongïalam bad ki dkhot jong ka Synjuk. Por mei ngi heh ngi don ki khyndiat. Ba nang ba stad lang kita kita kelam bin por siri. Kulin mo. Siang ma, ngi siang ka ngi pynbha ïa ka shnong. Ngi kong le pyrkhat ïa. Siang ma. Ai long sejai long long. Kai. Ïa. Da kaba ngi siang ma ka chakari khyllung. Namar ki nongtrei ki don, ki ba ïa bylla ki don, ki nongwan ïa buh kon. Ïa beit noh da katai. Ngi siang ngi dei ngi long ti ba. Ki siang ngi la pynïaid jingmut ki ba kham shemphang. Ngi kohnguh lut. Ngi don ba pynïaid. Ngi leh kumno. Ong to ngi siang. Ngi wai da ngi. Ïa ka tu sok kum ïa don, ka ti ti kum ïa don, ka niam kum don. Ïa tam ïa sia, ïa su sia muna. Ïa wan ka ta ïa leh ka lu ka.